ka teknologi kalayat ka perthei ka yekren ye kata ka e-learning lani kata ka jingnang ka jing start lengba ka internet ka perthei ka yekren ya kata ka jing hikai school da ka pendon kam ya ki bor ki kor ki boper handri ha ka jap ru ka jongi ngidang hapman le si ya ka ta ka jing hikai kepala dangi phaidin le si kan dei san post nam shadin menshwa handri wat apedeng jong kata ka jing wat apedeng jong kata ka jing jenjar wat apedeng jong kata ka jing ale ka basngo tenat kalong bang yoi ya ka mensim ya khun ka jong hi ngayoi ya ka mensim jong ka jing ale ka jong phi ka ba om pendu mensim ya pi kibobon haba kimat ya kijing kijing jenjar kibobon kibreu haba kimat ya kijing sha tenju kile kumno kikdeu kti kiwat dong yanu en keno banyo ban penkit ya kata kijing jenjar kendiat ngot kibanot banong bahaba kawan kijing jenjar ngide ban sim ya kata kijing kli banile persya ya kata kani kadai ka khubor kabai mensim ya nga kani kadai khubor ya kaba mapi pi mensim ya kinong song hi barokoi ha kaba wan kijing ngide ban sim ya kata kijing kli ban wen ya kata kijing om ban kedokti lani om ban wat ya no an penkit ya kata kijing kani ka fighting spirit kani ka mensim ya khun ka mensim le kani ka ba mangi kum ka chapen ru nyotrep ka chapen ru khasi penar ka jongi ngidei ban kenmau ha ka jingim ka jongi kumbong ka tin bau briu baladu jingkermen udei briu balayap kuat haswa ban yap ngimdei bandu jingkermen ngidei ban yaksat ngidei ban khun ngidei ban trade up la ka jong kamram kum ki briu hoj karai ka jing penjanai kejing lam lenti kede jong beri nong bu nong tau rekum ki breu ngidi benya khun ngidi benya le ngidi benya be sha ki babha naso komen sirkom bangayo benya don benta buat ka RC LP school ke school Catholic ngangadi way neki product jong school Catholic ngalalit school nadu kelas A hadu kelas 10 ha ke school Catholic apo Mokorat parish but ngasko sarong menong ba ki student lani ki kena ki bami na ki school mission kilano ya shubun ba usnyang uben hei ha kai melang kasalang hi porokoi na hoi yeladi ngadi na balang student ngadi urang ba jong ka balang ring ka ompat baka Bible school ka banikong ka bangalayo amat ha ka jingim ka jonga kidei ha ka school jong ka balang Catholic no beli la hikai nga ya kotniam la hikai nga sipangu beli ha ka ni school but adu menta ngasai ken mau ye kitu kinong hikai ki baca hikai nga but ngasgo kitram adu kata-kata but nga ai ya ka burom ka bakraw ngalong kumni kumbakalong kadai lang ba kinong hikai kadai lang ba ka school ngiyat gidon niya kani ka jingkit kli kumbang gilong menta ngihapan ai kuble ye kinong ikai bat ki school hoj ka jing thumu ka jing angnut ka jong phi kum ka school kadai bal penmi ya ka fon arai pilatip biang ngam sem pat ladei ue nampat setei di sila ni MLA la ni pin rei ngadan pat ya ka mensim baniarap kumboong i Mother Teresa if you cannot do great thing, do small thing with great love. Lada pimla banle ki kamba, tongin le ki kamba rit da ka jingit ka bakraw. Na try lada ngidon kata ka mensim bakam per. Nila banirap katno. Ka Bible ka hikaya ngi sepang itu iriu kentai ibadan tang kandiat bat iba aino baro sa kam nga jong kanran. Hadu katno blay so komen. Ka Bible ka hikaya ngi kong badangla itu iba ailut kat ya ka bakadan ban itu badan sibun ai tang kandiat. Gide bendan ya kata ka mensim jong ka jingya ai kiti. Gide bendan ya kata ka mensim jong ka jingya sno kiti. Tumboong i Mother Teresa yang sa sisin badangla kakti ke bal no isen ai ban ya kiremiang sentur ki kinong duai. Kumju ngeso panong bakum ki briu ki balangit
ha kaniam Kristan berkum juru kum kibriu kedang bat ya kaniam tenrai lahikai ha kajep ru jongi bangin long kita kibriu kibayarap markeliang lani bangin dan ya ta ka generosity kini kirang ba kibala khamrang ba balada phiya thu khana bat ki riu temen kisah ya thu khana yangi bakum no kajep ru jongi kisah dan kita ki ying basa chuan sae no kiyat lenti na mokorat sha shlong ha yat damba kisngi kisamit amo phalang kisamit amo reng khalam da siu chu rung ha kono kaying chu samit kum kata ka por kum kata ka ya kajap ru jongi kalodon nilong generous adu kata nilong kibaya ai ya kakti kamon kakti ka dia kadu kata ngaso banong bakum kajap ru jongi gede ban kenau ya ini kijiglong ki babha khnang bangila ban kentiu ya kari ba kajap ru parari bait ngasukwa banong phi ka ni ka wei bakani ka di ka por kabangi hap banya teli para mangi kani kani kapor bom daishu banya kedokti para mangi hari banya ayah kakti kamon kakti kadiang para mangi syaki kam ki babha kani kam daishu kapor ba nginya keren da kajing klut kli ni hap dia keren ni ki kam da kajing sani bat da kajing kit kli teng teng ha kajing bakla ki jongi nginang shim bakita ki bru ki bakhlan banyania kidai kinong yalam ngila klet no pat ba ka kamram jong ngunong ngalam kadai ban yatai om ban yania kat kapher ka jingania ban ka jingatai haba yatai ni shim da ka jingit kli haba yatai ni ai chingmot haba yatai ni penbet ya ki jingduna hang tai unong yania usu yania tang ban pen i tang ban pensan ba job ma u ban ya ki wei jit ya kinong yalam ki bala ban yatai jit ya kinong yalam ki bala ban shim ya karai da ka jingit kli kinong yan niya manya thu phi habakut ki supan bun tang ki kenrum kenram ngidon kam manya ta ngidon kam manya plu jumun ngidon kam ban ya khot ya wer ya lang para mangi ban batai ya kajing ya kajing janjar jong ka jam ru jongi kini kinong yan niya teng teng manya thu phi ki bu dak jengkeli wat ya kajing start jong men berim hakabadai bat ka jat ka khong bat ka riti ka dustur ki jongi kiyanya wat ya ki breu ki durang ba ki bla letno haswa jongi ki ong ba dei jing bakla jong balakhlan bangi samat ya kini ki jinge haga jing snow ga jonga kalong ba ki bala dep ki la le la ka kamram la da ki duna hang ning tai ka di kamram ga jonga ba ga jong phi ban pendap ya ta tongin long ki breu ki badap da jingit kli tongin long ki nong shong snong ki bakloi ban ya aikti bat ki ba penduna ya ka jing ya kedukti masobong ladang ila kumta kumkari bakaja penru nginla ban penmi ya kinong elam kibala ban yarap ya kisnong ki thau ki jongi ngin penmi ya kinong elam kibala sisa ban kit ban ba ya kalungkor kapakia kinong keren kibana khamat kila peni thu ya nga bangandei kurtong jong kempi tangbang anom keren politics ai ruem hakane kasngi map yang anom kwa ban pen khle ya kane kam ke jongpi bat ke kam hot kane ke kamram ke jongi langi job ngi rem ban yarap ke school ke education department kade si benta jong ka education tangba ngasak kenau tokum kinong seng school tokum no kinong ikai masai ong phi bahabang imat ikini kijing kijing jenjar hakapuli keputhi tongin ringdur show ulur step ubalawan ningkong hakani ka rilum ke jongi ban bet ya kijing stan naki hajar mai nari bilat naki hajar mai nari wills ui yala kasnong ui ya kibah yeng hasem mau berkolok uwan sane syari khlau ba banwan bet ya kijing sai hapadeng jongi hato mangi mla se ban hikai ya ki khon ki kti jong ye po la kasnong ka thau kasnong jong phi kan nga thrai kan dan da ki phomot ki graduate kan kam don ching yangi ka contribution ladangi ya keren ya ka contribution syaka education ladom dan ki school mission ladom dan ki missionary ki baai nga so bodong ka literacy rate jong itip tang 10% dan nem dan na adum ta kaburam ke jingero ngi Aisyah ki missionary pat habang ni om ni Aisyah ki missionary kan mau barobor ki missionary ki dei kita ki volunteers haba om ni ki volunteers ngaso tanat ya ka we ke jingkeren ka bagi om ba volunteers are not paid not because they are worthless but because they are priceless om dan dor bala ban siwi ki volunteer no belai ki dei ki long hajrong ban ya boro ki tengka hak ni ka perthei ka bomta wat langa ong phi bangadom keren politik renga kerpat phi pat
bala de pikwa bentip ye ki mat ki jura ki bangidon ye ka ban tarwa nam ta jongphi hakane collection sapet ye ki youtube sapet ye ki jing pensai ke jungi bat lada phila lada I sir bat ka UDP kan perlong ya ka meeting ya ka bangan yo pensai le si clear na la rumbai subha sawan sngap bat hadin ba phila sngap sa pensyong nong rim yanga nai kenya nga bangade no mokorwat phi ki jentia nai jitsu nai kenya nga bangam dai na ka ju ka balang phino me jitsu ka jam ru ka jongi ngiri bante song ga wei ni pha tang wei bat ai ta wei un keren nam ta ka kasi jentia hili boro ka wei ni pha tang wei ai ba ta wei un keren nam ta ka balang pestrian un keren nam ta ka chodo god un keren nam ta ka catholic un keren nam ta ka niam Kristan ka jongi ni pha tang wei ai bakum ki Kristan ki bala hikayangi bangin it yu nong shun jongi ngirung ya ban ya rap ye ki wei ki niam om sham la hikayangi ban isi ye ki wei ki par ye ki wei ki niam la hikayangi bangin it ye ki kumbang it ala di bat ka di kamram ka jongi ru ban ya rap ya ka benta ka ban ya rap ngimdon kam ban bet yu sambai jong ka jinge per dong ya ka jinge per than jong ka jinge snow da kum ne da kum tai ai bangin long ka jat ru ka bay tali bat ka jat ru ka bay tali kan long ka jat